Yero yotrai, hallelujah. Para bangai beeng, ikon ke bei jo belai, ikon ke besuspa ke jong trai. Kene kapor ngakwa ban ong ifi. Ngin duai na menta jong pi ikon samla. Namar ba kat sebangi pai, kat sekabangi yo i, ikon samla kene kisngi, kila jot. Usaitan, ula penjot ikon samla kan thai. Ula penjot ikon samla shanrang. Ngadon tang kene kawai. Banduai na mentagi kun samla. Ngayaweri pi kogi kun samla. Kan thai bat shanrang. Lada pi kwa ban light ni kinjri jong soitan. Lada pi kwa ban light na ka jing syak te syak khom jong soitan. Syong aja ka syong jong pi. Ya duai lang bat nga bat ngan kersyani pi ka jing duai. Bat umen sima khoj un lek ya rap i pia to jaka syong jong pi. Ka kti ke badan bor ka jong belai. Un ya rap ye fi. Bat ka snam jong jisu. Kan tap ye fi. Ki kinjri jong soitan. Kin tebut na. Kin kedia na. Bat ki kinjri jong u. Kin lek na. Bat pin long ki ban like Lord. Hallelujah. Mu soitan unom dan bor syuk ban tek ban khom i fi. Ki kinjri jong soitan ru. Kinom dan borsho ban tek ban kom ifi bau jisu un pelai loi ifi na ka jingkwa brai jong kan ka dok bat na ka jingkwa basniu bat na ka jingkwa jaklia ti shwa ka bangan duai mata jong pi kun samla ha kan ka por ba kenta bat ngan yaslok ifi lengkot kandiat ti shwa ngi poi ni ka benta ngai ku blai pinaduk ki longkpa ki longkmi ki kun samla yo wai poi baro kan tebat shenrang haga kerteng ke badan ka bor jong try jing belong Jesus Christ na ai ku blai e fi na pediang e fi na pediang singo bahai fi yo wai poi baro jong ka por ke bekenta de ka jing e ka jong try junga belong Jesus Christ shua bangan duai mata jong pi ki konsamla snap ba ka ktien jong blai ka kreningi ha ka por ka kreni pi ha ka por ke bekenta to ye puli lang bat ngai kata ka dei na ka chitiu pol apostol shikinong kalatia san lanong kada khat kaba ar phawai ki jing bishni ka jing bu ai ki jing dikiat how bat kiba kum kita shaphang kiba nga maham lupa yapi kumba ngala maham menshua ba kita kiba yaile kat kita ki kinom yo ekahima ublai ka jing im samla jong pi kadai ka ba kordor bat kadai ka ba remdor kaba kordor kaba remdor teng ong ipi usoitan pitiam udai nong tu ye kana ga gm samla kaba kordor kaba remdor jongpi habo yo bantu ombe tang bantu upenjot ombe tang upenjot upen yap pule kata pinlap naga gospel jong yonis chipeu lunong kada khat kaba chipeu uneu nong tu upenjot upen yap pitip usoitan hi udai nong penjat mano pun shoy pi bandi kiat de soitan mano pun shoy pi bandi ganja de soitan mano pun shoy pi bandi drug udai soitan mano pun shoy pi bandi bishni udai soitan tien jong try ka lada pidang yaile kum kita marga tien jong belai kadap maham lupa kadap ong lupa ye pi lada pia im kum kata ka GM lada pim rai ban ino lada pim put jingmut ban kalabamot lada pim rai ban panmap ikini ki pop jong pi lada pim rai ban yasuk bat obelai lada pim rai ban pediang yu jisu ban pediang ai ka snam jogo lada pim rai kum kene ka GM pinam yo ika hima jong belai Pinom lak ban poi ke hima jong belai. Kada dingin poi ke hima jong belai ab jing mai fi. Ka dujok ka ab. Usoi tam lek benya pi dujok. Pun si tom benya pi dujok. Na ong fi. Pe. Nang ne perthai soitan ai fi de kai ka kiat. Pi enjoy. Oh, pi singau sorong, pi lek sorong. Ka jing singau lak jong pi bandi kiat. Ana poi ha dujok. Usoi tan lek benya fi kumno ai de ka asit. Pindi klam sangat. Ulek benya fi. Hang ni ke por ngong pi. Pi kwa ne ban light
ikin ji jong soitan pikwa ne man light jing sha te ja khom jong soitan pikwa ne man light ne ka kiap pikwa ne man light ne ka ganja pikwa ne man light no drop la de pikwa ban light ne ka por pediang ne ka jing duai ngan duai ne man ta jong pi bau jisu un ya rap ye pi un ai bor ye pi un pen shai bor ye pi un kershan bor ye pi pin yo light ikin ji jong soitan pin yo light ne ka tersim jong soitan pin yo light ne ki bor jong ka jing kwa brai jong ne ka dok pin yo light ne ka jing kwa basneu jong pi pin yo light ne ka jing kwa jong pi ya kita ke jing di opun ba ai ye pi pin yo light ikene mun sim ko un le ya rap ye pi ha ka jaka ka fi don ha jaka ka fi sha rai ne ka por ko jing mot ne ka por bot ne jing duai jonga ngan duai mata jong pi bot ne jing duai jonga ngan duai mata jong pi ong hau jisu kum ne ong try jisu ngawana khamat jome ngala le pop ye me try ngala rengkang ye ka mon jome ka jing em jonga shisha kalong ka bajat da kana ka jing long jot jonga ngawana khamat jome ngatip jisu me eat yanga me nang khot eat yanga me don kam yanga ong jisu map yanga nado menta ngan kelaba mon ngan no ke jing kwa prai ka to ngan no ke jing dikiat ngan no ke jing di ganja ngan no ke jing di drug ngan no ye ka pop ngan no ye ka basneu barok ai bor jisu yanga kershan bor jisu yanga pensyait bor jisu yanga ya rap yanga jisu ya rap men simakhoy yanga nado menta ngala kaloy ngala rai ngala kod jingmot ban e no lot ikine barok ong try jisu wan hado anot jonga men simakhoy wan hado anot jonga na pediang i yeme na pediang sngau bahah yeme na don kam yeme map iki pop jonga map ke jing rengkang jonga map jing palat jonga nado menta nganom trek shop ngala pediang yeme thau thmai yanga nado ke jing mot jonga ke jing perkhat jonga ke jing em jonga ke jing long jonga nadong shadang penlong enga ubat thmai melawan hado anut jonga ngan long nado menta ubreu ubat thmai yalam mensim khot yanga yalam jisu yanga banganda syam shisha kata ka lenti ke jingkala ke bamot ke ba shisha yalam yanga sya kata ka jingkha na ka umbat no mensim bangan yo boy haka hima jome belai nganget mela pediang yanga mela map yanga mela pengkhot yanga mela penim yanga namar ngala pediang ka snam jome ngala bu jing kermen bat scam jisu yanga ngan hiang scam hame jisu nado menta terteng jisu ngaduai ngapan amen hagane ka por ngangai pilih duai lang bat nga ngan duai na menta jumpi toy ni duai lang ngan duai menta jumpi rabashande ralama soko roba khayanda rabashande ngaduai ke belai ni menta gani konsam la hangno ki don ko try mayo i ablai ki don ka jing syak te syak khom jong soitan hai kinjri jong soitan hagan ke kan ta belai ngaduai ba ka snam jame kan tap iki belai jonga ngaduai ba mun sim ko jame on ya rap iki ka kti badan bor jame men ya rap iki ko try jisu kin yo light ablai na ka jing kwa brai jong ka dok ko papi kin yo light ablai na kita ke jing kwa ke jongki ke ai ke jing jaklia balai ke ko try iken jri jong soitan bat jing syak te syak khom jong soitan nado ke kenta ngada ke dialot iken haga kerteng jong jisu ublai jong banana sret ko try blai jong balai lo iken ki kon samla kin long kita ke balai lo ko blai jong balai lo ke ko try jisu
Oh blai jonga kin syam me kalanti jing kalam mot kin pediang ga jing pen em ka jong me kin pediang yang mensim ko kin pediang ka snam jom me kin pediang ya me try mem sha iwe mensim kawai ki mensim kan jot kan sakaba mekwa barok ki mensim ki bakordor kin poi habnek ablai jonga kaburam na Aisha me ka jingo nga Aisha me kertem Jisu amen nganget na preng yo pi kun samla pilia duai lang bat nga ka ka por ka kenta la de pi kwa ban yo ka jing slok bat ka jing duai na menta jo pi pila ban phone nga bat ngan yo ban yo slok pi ka phone ro bangayo ban duai pi ka phone ro oblen kar khoi pi baro na menta ka